Ngai kublei pi ki bangai baro bat ki lok ke bios ngau ye ke kubor haga ke por haga gerteng ke batiang tam ke jung turai jisu ubong nong penimbi jongi nyai ngu yau blei naga benta ke por haga bangila ban syagri yau turai jongi habdeng jing jia jong jing baro Ngis ngongu yau blei naga benta ka jing don rengkat ke jong pioi ki para bangai bagi lok haba uturai u don bengi ni dap daga jing kemen baga jing suk hap denggi eryong jong ke jingem haga ni ke sngi ke waban kreni ke kubor syapang u jisu hap denggi eryong jong ke jingem ke jongi u jisu hap denggi eryong jong ke jingem ngan puli ya ke weget hot naga ten ke jong blei haga gospel ke jong Marcos ke lenong ke batsau ke hot ke balai popra kiktin ki baong kumne ute ke mund u jisu u don haga tedong ke ling bau yothia hasangkle kiti ke leker siu bat giong ko kenrat mem sunyau setia bangin sayap kini gidi ke kentin jigi senran ke jong Yesus Kristus haga bagi don haga duriau Galilea tongin ya duai ublei baduk pa jong yu babneng Nyai ngu ime sai chi sen pat naga benda ka ktin ka ba im ka jome ka ba pen kan mau yung itrai jisu langi yai ru hapdeng ki eryong jong ka jingem ma don rengkat ma me bat ngi kan rat shim ya ka ktin ka jome ayat rai kan rat bagi kan tin ki ban mi na ka sentur usyagri jome Ginlong ke bor, ginlong ke jingger ku, kiba hiar na ke ket jong ke jingis ne ke jome. Ker ku mengi weipi weipi yos ngau, haga ni ke por, haga gerteng ke jong Jisu. Amen. Hatu pila judon nem, ki jinge jong ke jingim jong pi. Haga papi yos ngau kumbagi eryong jong ke jingim. Kijingat pelung jong ke jingem sngau kumba kintap lupibi pil persangkat bala ban penjemi gitu ke jinge ban wadi ke solution jong ke jingem hinrei pim lasu bat pil poya kata ke por haga bapi sngau kumba ke jingem kelekut Labis ngau kumta kalong tik kumbas ngau ki senran ki jong Yesus Kristus. Haga ni ke jingjia kabangi pule naga gospel ke jong Marcos kalonong ka basaw. Kibakum gini ki jingjia ki jing ngau. Kilaban wan namar bagi don ki jinge jong ke jingem jong pi ki ba let's say don na pleng jong pi. Kibaduk kibatangan kibamdon Yesu kat siba pairu mdon latsu ki eryong jong jingem ki wan menten lupat piong ngin sa yapno ki don kibayai lang ba hapdeng jing pang jing sitom lawad lut kilat kat bala lawad ki jing arap pat pis ngau kalapoy kapor haga papin sa yapno kumong gini kisenran Kidon gitu kiba hapdeng jing trejing kita juga kisngau kumta kat sebapai ke jingkut lat sudah mdon lenti lala thau lat kumno rumlong kidon gitu kibaya hapdeng ki eryong jong jing lang ba kayeng ke sem ki kon kiti nidang pule ki kot kebor sepang ki babon ki samla hagi di ki sigi mangap haga kiat, haga drugs, bat ki kemegi kepagi sngong baka eryong ka jingat pelung, jong ka jingim kalawan mentelup ki,
ki yam bat met bat sngi bat ki sngo maka jingem kan kod no hoi para banget apdeng kine ki jing yai lenti le pi sngo kum ke eryong ga wan man telup ya ka jingem ga jongpi lada ka long ka long thek kum ka jing syo sngo kum ka jing sngo jong itu ki senran ki badon baru jisu haga duriau Galilea kene ke duriau Galilea haga jing sisa kam dei setia ke duriau ke dei tanggapung ke behe ke jing he jong ga long ke jing jrong ke long tanggum ar phawai kilometer bat ke pengkyang jong ga long tanggum khatlai kilometer Gomta ka long shisha tanggapung ka bahe hinrei saudong jongka kidon kinegi snong kinong buhay snong bat gomta ki briu ki lej nagaway ka snong sa kaway pat lang bagi ling kanda ki jongki kadero ka jaka hage bagi briu ki tongdo ka u Petros bagi way bagi senran day haga nega pung bagi him ki he ki san Kitong doka bat niyoi menta haga nega por haga ba u Jisu haga way nagi jingil kisngi ki bu yalap ula thaj makir ki la thaj haga jinglong briu haga ba u Jisu wongi ni kisenran lese ga por no pai sngi wong yang ini lech siliang kenega dureau yang ini lech siliang kenega pung bat kum tang yoi banda bagi lelek u Jisu kata jing thai uli yo thiano kat bagi ni sunran gila king ye kata leng bat kalong ke jing yai lenti ke bagi syayai berbor njudon ee namar bagalong jai te hinrei leya tho ingi bahang ni haga pung Galilea nah bagi wan gini eryong ki wan gi eryong ki bejur ba ki beserkai ba kini ki ba pule ya gane ga rukom jong kini ki jingat phallung ha gane kapung Galilea ki thoingi kini ki jingat phallung ki jia na kini ki ler ki ba khlan ba ki ba wan nau lum Lebanon na syete jong kene kapung Galilea tegumta kene ke jingjia ke bangi pule ha kene ke gospel ke jong Marcos kalon ke besau god ke belai pusan hado ke besau po ke ya thoingi kum ya kata kapor ha ke baga don kene ke eryong ke bakrao u Jisu kat bau dang don ha kata ling bagi senran ke jong ha kene ke duriau Galilea ute ula jathaj uyo thia hangta bat kumta kalade ke pormit ha ba supet iugum belaj shaksitei shiliang jong ne ke pung ha ke por manmit bat kat ba kini ki senran kidang king ya ke ling ke jong ke kalawan gene eryong ngakwa bangin yoi hang ni bagane ke jingya lenti ke longko bagi syayat berbor kene ke pung ke long jai barle se hoj kidon ki por ke bagi khmi lenti ye gini ke eryong henre kim shem khmi lenti bagane ki eryong kin long ki bakhlan ki beserkhei kata henre Haga nega por kalawan ke eryong ke beserkai ngamudur haga por ke bastang kim shem berkhat ye kim shem berkhat bagan long ke bejur bat kumta kim shem khuslai ngide ben kan mau bagade ke jaka ke babar bor kitib bhaya ka familiar place ke jaka ke bagi trejik ta manshua Kajaka ka bagi tong do ka ngide ruman kan mau bam day tangi nong tong do ka hinrei kibala long mlin pha
kilong seasoned sailors kibala malin baban king yang galing but Henry hakataka meet nda bagani ke eryong gubat jurgalawan haka bagi sngaw kumbagan liga lingan pagno kumta kalawan ga jing shepting par haka jing shepting ga jongki kelele kat bala bagin king galing haka jing shepting gi kelele ban kersiyo jisu but yong yu kogan rat mem sunyaw bangin sayap gila kaang siyaw jisu gila pai siyaw gila kersiyo bad bu nakataka bu yotia uli yeng hang ta baruwang ke eryong tolong jai bat kalalong jai kaya ke bang yoi hakane ke jingjia ke bang lepule ke jai ke bang yoi ke long ke baneng konge ke jing don rengkat jong jisu kawan ra ya ke jing ya per hakata ke jing ya lenti ke jongki the presence of God made a difference the presence of Jesus ke jing don rengkat ke jong jisu kapelong ya ke jing ya shem jongki ke ya per na ke badang jia dang mentan kabar ke bagi yoi ke long day tang ke jing don rengkat ke nyu yoi bau ya lembat ki ha ke ling ki don ki wei pat ki ling le ya tho ngi hang ta kumno la rau jisu u don ha ki wei pat ki ling hinre ke bangi snau tanat ban pe hang ne ke long u yai rengkat bat ki ha ka ta ling baru thia ha ka ling ka baki ki don nang ta om tang bau yai rengkat bat ki om tang bau thia aga ling ke jongki henre ngi yoi udon ka bor ban penjai jai ye ke nege eryong ka besherkai baro khoj na plengi ki bios ngau ye ke nege khobor ladangim kan mau ya ke no kwa yengi bangin kan mau ye ke ne o jisu udon ka bor ban penjai yegi eryong jong ke jengem o jisu udon ka bor ban penjai yegi eryong jong ke jengem hakane ke por hakaba pios ngau yegane ke kubor puson halade marway ki ki jing Giba pi shem menta kumne. Giba pi long pi snow wumbagi longi eryong jonga jingim giba pi snow gumba pinsa yapno gumba yosnow gumba perkat kine ki senran ki jong Jesus Christ. Kia eryong piti mapi ki jing pangga jing sidom ki khon ki kti ka yoga kot ketrega kata ke jinya day ke jong pia yeng asem ki paramarjan marpa ki eryong ha ke jingim ke jong pi ki bapan syayong pi snow kumba pimdon jakasyo banga kwa ban bo igini ke jingli ha ke jingim jong pi ki ba don kum ke ta ke jinga kendo ke benengkong hato ya lentine em bat pi hato jisu u ya lentine em bat pi u don em haga ling jong ga jingim ga jong pi nga duai au blai bai wei pe wei ningi bios ngau gine ga kubor ki ba don kum ki ki eryong haga jingim ngen khot yu banong atrai jisu wan man ya rangkan leban nga ga jingim ga jonga wan mame nga pai sheme nga kang sheme nga pan ga jingerap name namar nga snow kumala kudlut ki lat ha ga jingim ga jonga ha ga jingat phalung jong ga jingim ga jong pi pai shau trai jisu
udon ga bor ban pen jem yagi eryong jong ga jingem mau un hukum yagi eryong jong ga jingem bagin long jai kata kade ke kubor kabangi kwa ban yos ngau ka kubor ka bang yo ye ke ne ke jingjia hapdeng ke jing septing baga jing so bobdon lacho jong gi gi senran u jisu ke nang taburong ko eryong tolong jai hagi eryong jong ga jingem ga jong pi lara pilepen ger siu pin paishu pin wadi khamat ga jong un yeng naga banta jong pi badun pen jai gi eryong jong ga jingem ga jong pi ngai dei ko magini ki kep kan dei ko magita ki por hagi ba weunong ruai shemen se muong gumne namar baulamad ye gane ulamad ya ujisu bau snow to bau jisu ya badu ujisu don ga jingem ga jong wong gumne eryong tobe duriau garho lele to bai trim wong to dum tliu ko senya umudur ye gane ga por yau jisu halor leng bagi senran haga por badum jong ga jengem wong to dum tliu ko senya ngam ting eryong babe gerthep balai bum ting bu jisu thia halor leng jonga kene gere ke khobor ka bangi don kaman yos ngau ha breng jing ek jong ga jengem baro lau jisu yailentinem bangi utianem haga leng ga jongi to blei un kar kui pi amen yen ye duai ngan duai naga banta jong bungi i wei pi wei kan rat bu bhangi ai ngo i men tani khobor sai si sen pat me pan kan mau ngi kamper ki e gi jing e gi bungi don naga jingim ga jongi medon ga bor ban pan jemi ki tra kan ra jisu ko don naga banta baro kho ki bios ngau ngin geli le de ke eryong ga badon ka bang ngau gu mam don lacho ai ga bor ngi ben khot ye me tra gan rat bad ba me a tra bengi khot ye me men ban jemi ge eryong jong ga jingem ker khu ye bar khot ki ba snap ye ne ga khobor bagin nang ban bo ye ki eryong jong ga jingem ha gi ti gi jong me bad men ban jai gi baro namar melong bleu bim bodon bor haga gar teng jong jisu i pan gine baro amen.